Hello friends, bad ki fan jong nga baroh. Hashwa ba ngan poi sha ka point, nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi snem thymmai basuk, ba koit ba khiah, ba kmen bad ba pahuh pahai shi lynter ka jingim ka jong phi. Te kumba phi i mynta hangne nga kren na ka channel jong nga hi, na ka YouTube channel jong nga, kaba phi ju peit, phi ju sngap, bad phi ju i ïa ki video bad ki jingrwai kiba nga ju upload ha ka channel. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka channel jong nga mynta u snem ka la ïakynduh ïa bun ki jingeh, na kata ka daw khlem lah ban kamai la jan shi snem. Te nga kyrpad ïa phi ki paralok jong nga kiba dei ki YouTubers kiba ju upload ïa ki jingrwai jong nga, sngewbha seh leh kane kawei na ka bynta ban ïarap ïa nga. Bad kata ka jingleh, ka jingïarap jong phi ïa nga kan long kumne. Sngewbha remove noh ïa kino kino ki jingrwai kiba phi upload ha ka channel jong phi, lane change noh ïa ka title kaba phi ai ïa nga kum u nongrwai ïa kino kino ki jingrwai kiba phi buh ha ka channel jong phi. Naduh mynshuwa phi la buh ki jingrwai ba ngam pat don ma nga ka channel ruh phi la buh shuwa ma phi. Te nga shim na phi bad kane ka kylla ka jingeh ïa ka channel jong nga mynta. Te ynda long kaba lah, sngewbha jer kyrteng biang lane rename noh ïa kino kino ki jingrwai jong nga, ki video kiba phi upload ha ka channel jong phi. Kaba ar pat, sngewbha lada phi dei ban thoh ha kito ki kyrteng kiba phi thoh ïa ki channel jong nga ha ka YouTube jong phi kum Anthony Jana, sngewbha wat ju thoh shuh ha ka title, thoh noh ha ka description kaba la ai ïa phi ban thoh hangto. Bad kaba lai ka long, lada phim sngew ei ei, sngewbha ban reset noh ïa ka visibility ha ka channel jong phi, ai noh private, ha jaka jong public, ai noh private. Ha kane ka rukom phin ïarap ïa nga, bad nga ruh ngan ïarap ïa phi, ba ka channel jong nga kan ïaid biang, kan long biang kumba ju long, bad ngan lah ban upload shibun ki jingrwai, bad kan don ruh ka jingmyntoi. Te nga la kwah ban ïakynduh ïa phi ruh, nga sngewtynnat ïa phi, phi ju ïohi ïa nga tang ha ki jingrwai, ha ki video hangne hangtai. Hynrei nga ruh nga ju kwah ban ïakynduh ïa phi, nga ju kwah ban ïohi, bad nga ju kwah ban ïakren ïa phi, kiba don number phone ngi la ïa phone, kiba ym don ngi la shu ïa text bad kumta ter ter. Kane ruh ka long shi ruh, ka long shi bynta na ka jingïadei jong nga bad phi. Te nga ruh nga kloi ban ïarap ïa phi, phi donkam kano kano ka jingrwai jong nga kaba phin sa upload man la ngne shakhmat, lehse nga lah ruh ban ïarap, ngan ai ïa phi. Te mynta nga tharai, nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ba phin leh ïa kaei kaei ka jingkyrpad jong nga, khnang ba ka channel jong nga kan ïaid beit, kan ïaid ryntih biang. Bad ngin sa ïakynduh, bad sngewbha. Bad shuwa kata nga ai khublei ïa phi, khublei shibun na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingïeit ka jong phi, ka jingsngewtynnat jong phi ïa ka jingrwai jong nga. Bad shibun ki jingrwai kiba nga la leh ruh mynta, ba ngan sa pynmih shen. Bad lada kane ka channel jong nga da ka jingïarap jong phi, lehse phin ïarap kumba nga ong, lehse kan biang bad kan long biang kumba ju long. Bad ki jingrwai mynta nga la nang leh shibun ban upload ha ka channel, nga kyrmen phin sa sngewtynnat. Te sa shisien pat nga, I wish you happy and prosperous new year. Ha mynta bad ha ki por ki ban sa wan, don bok ruh ba phin ïa koit ïa khiah. Tang katta, khublei shibun.